Phi, nga ong kylleng kylleng haba nga leit, hato ngi sngewthuh ne em ba wat mynta ruh ka jinglong trai ka la syntuid noh na ka kti ka jong ngi? Hato ngi sngewthuh ne em ba kata ka jinglong trai ka la ïa kane ka ri ka la syntuid noh na ka kti ka jong ngi? Nga shu leit kylleng kylleng ong rah kti kita ki khun samla kiba shynrang mynsiem, kiba shlur, ki khla ka wait. Lada bakla u khla jait ha Polo, ha Jail Road, ha Laban, Place Bazaar, ba ngan pyneh ba kane ka dei ka ri jong nga, ngin ym nud. Wat lada bakla u khla jait, namar ngi phai sha kadiang ngi u khla jait, ngi phai sha kamon ngi u khla jait, ngi peit sha khmat ngi u khla jait, shadien ngi hap shu sngap. O ba da don 1500 2000 te ïa ïaid keiñ ha ri la jong katba mon. Don marwei, to dong poi sha Sohpet. Kata ka ri ka jong ngi. Kam dei ba nga kren pynshit, kam dei ba nga kren ban pynsyier, ka dei ka jingshisha. Nga sngew pang met ba ïa kane ka ri ka jong ngi kaba la sumar da ki nongïalam ka jong ngi, bad ba la ïaleh ban ïoh ïa la ka jong ka jylla ban synshar hi da lade. Balei ki nongïalam jong ka VPP kim lah semo ban ïalam ïa ka sorkar lane ban ïalam ban saiñdur ïa ka jylla ka jong ngi? Phi mut ma nga ki jong Doktor Basaiawmoit Myrboh, jong Doktor Kara, kiba bun ngim lah mo ban saiñdur thymmai ïa ka ri ka jong ngi ba ngin donkam ïa ki briew kiba nabar jylla ba kin wan ïalam ïa ngi? Hynrei kita baroh ka shong ha ka kti ka jong phi. Kumno phi rai ha u snem 23? Lada phi sngew ba ka nongrim ka jong ngi ka long kaba dei, shim ïa ka rai ba phi mynta phin ai ka jingkyrshan ïa ka VPP ban wanrah jingkylla. Kiba lah ban pynneh ïa ka hok long trai ka, ïa ka khyndew ka shyiap. Kiba lah ban pynïoh ha nga lane u trai muluk u trai jaka ïa ka hok long trai ka jong ngi. Ngim lah ban khmih lynti ïa kane na ka seng BJP, ngim lah ban khmih lynti ïa kane na ka seng Congress, ngim lah ban khmih lynti ïa kane na ka seng TMC, ngim lah ban khmih lynti ïa kane na ka seng NPP. Dei tang ka seng trai ri. Dei halor kata ka nongrim nga ïaineh ha kane ka seng Ri-lum, nga don ïa kata ka mynsiem ban don beit ha ka seng Ri-lum. La seng ïa kane ka party seng Ri-lum kaba thymmai halor kita ki nongrim kiba skhem. O ki paidbah, nga kwah ba phin tip ba ka BJP ka synshar ïa ka ri India dei namar ba ka ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ka seng RSS. Ka RSS ka dei ka seng jong ki Hindu kiba kwah ban pynlong ïa ka ri India kawei ka ri, kawei ka ktien, kawei ka niam, kawei ka culture, kawei ka rukom riam, kawei ka rukom. Ka RSS ka dei ka seng kaba khlaiñ tam ha ri India, wat nym kheiñ sting. Ka dei ka seng ruh kaba khlaiñ na ka pyrthei. Ka don haduh 6 million ki dkhot tang haduh u snem 2016. Ka seng kaba don 6 million ki dkhot, 60 lak, saw shah ïa ka jingdon paid jong ngi ka jaitbynriew Khasi, ka sngewthuh ba ka donkam ïa kawei pat ka party, kawei pat ka party ba kan synshar ïa ka ri India, khnang ba ka lah ban pynurlong ïa kita ki jingangnud ki jong ka. Jia aïu mynta haba ngi i ïa ka jingsynshar jong ka BJP, jingsynshar jong ka BJP? Mih ki aiñ ki jait pa ki jait aiñ kiba pynrit mynsiem. Mih ki aiñ ban ym shah shuh ban pynlong Khristan, ban pynkylla niam. Mih ki aiñ ba dei ban ïakren noh da ka ktien Hindi la ka long ha ki skul lane ki jaka pule. Mih mynta la ïaleh ban wanrah ïa kata ka Uniform Civil Code. O don bun ki bym da sngewthuh bha ïa kane. Ngi kum ka jaitbynriew ka ri India ki don kita ki personal law lane ki aiñ kiba ïadei bad ngi kum ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ka rukom bat khyndew bat shyiap. Hynrei yn pynduh noh ïa kita baroh, kan don beit tang kawei ka aiñ ha ka ri India. Ko ki paidbah, lada kat ka RSS kaba don kata ka bor ka jingkhlaiñ ka jong ka, ka dang hap ban wad kaei ka party kaban pynurlong ïa ka ri ka jong ngi. Ngan dei uei ma nga u Bah Ardent ban ong kam lei lei, paidbah jied ïa nga u Bah Ardent, ka BJP lei kam lei lei. Hem, ko paidbah, ka dei tang ka ktien kaban lait sngaw. Ngan